voice of the people party ya ka sharp jo party ka sharp jo pra ka baro ngi tiplut ha ka ri khasi bat komjuru ha kalengari India wat ki ri ki ba sabar jo gari India ha banga keren gum ta kham de banga keren kop keren sarong kalong ka jing shisha ka ba crowd don shibon bha ki bri ban sabar jo gari India ro ki ba doi nam ta ka voice of the people party ki ba yo i bare tang ka voice of the people party ka bala ban long ka jingerman ya ga jat men real ye nong bangilong dei nomor kita ki nong kershan ka len na lendet jingi ki ba ga jingker shan ka baklan da ga jing pai ga jing show play tengi ne pertalang hagani ka por ka bamata ya ga sharp jaga party ngai perta jam nadu ka dono nadu ka mensim bangin yo nomor ngan ong epi idang kelirang basnong yang pilek keleng pim thai oh habatri nadu ka mensim om juthai deinam deine habatri nadu ka mensim om juthai Kanu ka kam ba fitrain na do mensim kam juthai nama kata raw ngi train na do ka mensim namar shisha kuma gini ki hep ki baret ki eat yengi ki spice ngi nilong ka jingkerman yeki nyen hapan le hop narta joki showing in late no nagani ka sala perthai tingine perta hagani ka por ka pamenta hapra sashi sin hapra Hublay ishbon, hublay on kurkuya pi, iwe pa iwe.